Sachisin pat kuble ye phi baro bat phidang ye pe ye ka kubor jong umau phor habing ye ya chaprang bat ka kubor hagani ka por tungin ye pe ye kimat ki bakongsan jong ka kubor kumne ngim ko aban yo I ya kita kisngi bagi nong trei ki HADC kindu utlop ong UCM ba titos khain da ka dor khas sha UMP penken mau biang ka dor bash nong sakwang banchna ya ka community kom darbar hall ken mau buram ka WWO Saint Raj Joai ya ka International Women's Day ban kintew ya kinong trei kam lajong lum ka MBDU West Khasi Hills ya kinong sengkam sngokia ka KSU halo ka jingbret jabo pathar hayo mau kerwan therjur ka Meghalaya Asha Workers Union ya umentri ka kot ka khia ka jela u James ke sangma ka book palace kawan ra shapi ya ka kod yara papura ka general studies pepuan pinking atiare lade na ka pendai ki competitive exam kum ka MCS MPS bat ki way ki allied services kat kum ka syllabus but to my tam jong ke MPSC araja R4R phila ban yo ye ka na ki dukan kod paro ha shillong Mr. Chairman, kandidat kumpulan penrap ke Jegran Jonggu dipercaya kalian TCM jengi bapak ke finance bakumju ru ngai kuble ki member baro ki balaya shimta ani ke general discussion ka budget ke jengi tahun senam lukot cabangan poin nang ba ngan cover up ki poin skat tu kan ni ki ba lesi nak kalian CM ikam cover ka shilong ba ka jingbu ka jungi ya kan ka budget kumba la keren dai ba pian CM leader of the house jongka yang gete ba ka ju ka rukom persen ka budget Akijisya naduk kini ke isi ke ba ladap. Mila mut ya kapan wanra ya kata mang tengka ke ba compare naki wepat ki budget di baladap ani senam di baladap. Anai snowball ba hakapor ke bang simpi ya kini ka isi ni yo ban mat ya kini ke jing ke ba ya kenduk kelam. Bat ni nang perkhat ba ka lockdown na shimti ya ka ba ya ko mi ni isi de ka ka lockdown ka ba new knyang jipang bang jur ba ka ju ka continue kani ka lockdown na ka ta daw how to ka ni la shu wanra tang ya ka paso no tang ya ka mat ka badan kaum kum bejule na ka benta pamang teka naman ngimtip kumno kan long ka revenue ki jungi kumno kan long ka jinglum sa ki jungi dena ta kada ngimnu ban clear la ni ban jam si ki wepat ki mat rekam la ni ban penhe ki budget ki jungi wala dangi sutu ba kini ki subject ki long ki badan kam kumbala kadau de ki member ba ki don kat to kan ni subject ki badan kam ki bangi dei si syaban mat ba ki don ru let's see ki bam syam la kadau ki bangi kum dei si su de ban penhe isu dei ban pai mat kat kum ka jingmut jong ka district council khamta mang we dei bagi ti gu store ki jongi nang ya keren kum ya ka arts and culture abang yong mat penne ti ti gu store jongi kan no ta ka budget yong ban play ikon samla ki jongi aka sport yumdan ka budget production ka babya yong ka education ada yong haki ban perklanyi ki dor bersnong Kandu ke budget jungi ban snai kita kiing dorbar lani ban penklan ya ke village court ke jungi ban snai biing disar ke jungi aki snong takadaw ni sungtu biang bangi don ya ke jungi tu ban le kita ki ai ready susi bah gini ki asnam ni kendu itu ni jungi ban ni so ban ayu yu blei ba wat hapdeng jungi ni jing ni dangla ya ke ban ya nanti ba ni kamla ban
ong no ban pendu ye kitam di bagi putrai la kalong ha ka development scheme la kalong ru ha ka tulok jadi nong meski nesno bati nong trai ki ban penpawi ke semua ye kan ba ka liki kini si wada pren jong ka lockdown ha pren jong covid ki kamdu tulok kiwe ki social ki institution kiwe ki company kiwe ki walong autonomous body ki memengi kami semua ban sil tulok ye ki nong trai ki sil tang 50% ki sil tang 30% lagi ai full pi kalau asal masoba nak lihat kinong tray kini ban syam ya kabu ban agi di somo dah ka bakit tray sito mentau senam nang ban kiu ka dani ka council ke jong ka jing kiu juga council ke jong ke jing yo council kam syong hangi ki isi mereka syong lu haki nong tray ki jong ki balong ki staff ki jong ki bahaban tray ki babun ki kam ki field staff ki jong ki inspector ki enforcement ki jong kiban shimi ke clear ba di officer ke dungi kiban shimi ke clear ba kani ke kam ke jumi nang makan kiu ke council ke jumi kumbangi juya ong borobor mangipwa ba di iya kita kisi kumalapan pa di nambaran ni balik si kalaban kuai ke kuar pangindu tulok apa ide pakai area midon ke jing snow nak benta ke area di MDC abadang buan ke area di MDC musuh tu kani ke tem kelayan rajan kut bila si mo nginom la ban si ray ngin persya nakadang nagay isi na takadang ila bu pa ila project pa ha budget balakum nu hapo muslim ngin persang ban area ka area di MDC bat kum juru ya ke area jong ki nong tray bat ka bede bat ka ki cingpetre kam ki scheme ni dia keren bagi yang in charge development ni so keren bagi yo yang in charge development trace toma ba kuah ya kerja trelang jadi MDC. Nah terkadang miro di kuah kan step ya kerja ya ada yang scheme ni kerpa di MDC. Bagi sahabat submit ini scheme maka puar kemudian. Habangi ai kan notification ke jumi bagi submit ini scheme apa live susi teng susi bangi haban hak sekali reminder. Kini kau gay ke ba? Ini nak kalian bisa isi ni syamjing ban penyai projek. Ya kebeda bagi ni ki jing petsau nak yang member kumbala pensai kalau ba ki scheme ki ba lailak strong gila ai ya kata fikir set bagi kumbangila ekran haki beladem sila ai menang suang ai menang suang kum ke jing pen ken mau biang ya ke ai ke berada ban kular nadu kisnem ki belalek ha ka bai dei bat ki kampen roy nakaliang umentri jongesh nong sakwang uba shining khajarin harenkat bat ka dor bash nong sakwang ha ka nyautri ku banai leber a ja ar for kile yo ban ai da ka dor khas show MP jong ka parliamentary constituency shillong uma Vincent H Pala na ka benta ka phang ban pan jerab ha ka bai dei bat ka roi ka par bat ka bha ka miat hapo ka shnong ka thau bat ka jingdon kam jong shnong sakwang Southwest Khasil district kum ka dor bash nong sakwang Southwest Khasil district maukrot ka priang sobha ya ka jingwan yu kjat manungkong jong MP ke jela ha ka shnong ha ka nyautri ku leber a ja ar for na ka benta ki kampen roy ka shnong ka thau bat ka tha hi baro ka we ki kattu ka nitli ki mat ki bakongsan ki bakum ka shnong ka labo hakmat jong MP budon borom kilong ka jingdon kam ya ka community kom dor par hall hapo ka shnong ka jingpen bha ya ki madan ye lekai football bat ki we pan ki kampen roy ki budon kam hapo jong ka shnong Shibentana ke sengi bekerpang jong ki kentai nakaliang jong ka Women's Welfare Organization Senra Joai hakasngi Patrick jong ulber kalarakhe ye ke International Women's Day hayeng dor mar ke Senra Joai harengat ke jingadon lang nadu ki longkme bat ki khon samla kentai nalo jong ki ne laidon lang ru Dr. DI Kijam AH and Veterinary Officer West Giant Hills ka Dr. Lima Chalam Additional Director MCH and FW Directorate of Health Services kibala longkum kinong syakot sobha syakani gesngi bekerpang ia kejingelang lepenya deka kong himalakyang chairperson WWO Saint Right halor kapang gabaong gender equality
Today for the sustainable tomorrow. Hakani gisgi layo ye gejingkren na Dr. DI kejam bat ke Dr. Lima Chalam bat lapun pu pen ping ya kani gejingra ke da gejingruai bat gejing shat bala shimbenta da ki kon samla bat kilong kme na ki dong baper. Ka Meghalaya Basin Development Unit jong ka West Khasi Hills menta kasngi kala lummi kinong sengkam la jong na ki shnong baper jong ka district ha Trisem Hall ha plau jong ka office u Deputy Commissioner ha kani kasngi la play ye kani ka program bekerpang da uba HK Thaba Additional Deputy Commissioner ka West Khasi Hills kiladon kum balai tli ki phang ba kongsan bala batai ha kani kasngi ka phanga banangkong ka long kumno ban kin tewi ka yo ka kot lingba ka jing sengkam la jong ya kani ka phang la panshai dai kong shidalin ma banyang na mountain kut ka phang ka baar ka di halor ki benta badon kam e bakinong shong shnong kinle na ka benta banyada ya ka maryang bala panshai dai kong ke nong siang na ka shnong lum shing ka benta ka balai ka di halor ka phang kumno ban pinne ya ki bat ban pinjer ngam ya ka maryang bala panshai dai kong rose marngar na ka shnong shopria to mentang ini singam ya ka jing panshai jong ki te ki long kme marhaba ngapen si sen ni don gue keding ke bahe abang ngirek ni tok hajan keding kata dia besar hajan coba tuka ding hajan terai dia umat tasmi abang ngirek dia ni kesni dia mangin in problem nak keding nama ni buat kan senak klong dung kau ni kinong bendong ni dung kau dung klong mentakan saja atau ding kata kajing temu balong ban penek ban sa ya kata kajing long jong kimen barem ba sidong yo ba om dak kon bai dok sendiri ba pihak ka bangi kengat do ya kata dia hadin stay yo om su anta tengah kum kalong kemi abang acong sangai plan tu meni hari ko respon ba sa asia tengah ngadon kata kajing temu ba om plan kajing penduk ya kani ya kijing ong haslak hidau kalong kajing ma ya kajing injini gitu om tang jong ki breu jong ki mrat ki sem ki dok ki blang ki nasi ki lai om rat ki yap ter khong ba mun shi ka jing pen sengam la ne ban pen tengan la kino te bani ka tam kalong ka bangi ya tre si phong ki khot SHG te ha ni ka jing tre jong ni ha ki de his nam bangi tre ni ya tre lang tani bijin tre jong ni kalau ni tre tang sisen ni up no bro sisne kaso harang ni tre tang sisen ni up bro sisne hado gon da heu tu de te hagi por da kimi pat lai no pun khoi jong nyot ni tre da kimi ki kam pot ki kam hara ki jong bro chong ki SSG ni don da ki jong ki kam kimi up no anto te hara ni ka kam sarakin kabang ni thong sang ha ja ra ni la thong kumba Akusan hajar tenrai ki sembat ni thong. Di kalong ka Asia banwat ki sembat. Nila wat keleng-keleng naram rai narindo. Nakper nila tumpa na bunswa na do bangadang mi ye na thong ki jing so kini ki wine beres kini ki jing so yong krem ni so yong cloud. Te da di thong ki jing so pi kini ki jing so pi. Penlang ni penlang to da di thong. Ndai la thong to la jangan te nga ai player di sa tilungwa di si lawan asin hak perjangi banan pe itu sembai bang itu te na kini ki arsan hajar terai nilayo bandi hado khat kra hajar terai ka badang duna bat kasnong kabaret pat bah tiadian ba nirayo ay ni kajing yaram ya kini ki resource sang dia poshnong kini ki check down kini ki yung ilas dam bantay da kajing yatali jok kashnong ko barok away bangin pulsa ya kamay maryang kumno ba kamay maryang kanong kabatim bat kabayasa hadian kajing wan jong ki officer ki pair ki department kila ay kajing batay ba kumno bangin le jong NRTS bat jong ka IBCS jong ka RRM nilale ekani da ka bang tray lang da ki kon shnang banyami iway na ka yen ka way long yen iway brio lady contain shnang bangin le ekani
Kata kejingle kejungi keban pensa memang yang mungkong kumno le ka nama hadian belawan seban batai bangin po bangin ti kata ketelong nilale ru kata ban pensa ita ka kabaa kabang nilale ki kalong nilathong yokai nama bukai ulong uba la aban aisbo aban ai ban penting ani kami mariang kuntan nilathong yo taukai da kabang itong hajan jong ka cek dam nantang nilathong ro ikidian kom kilar tepat nanta gini kidian kibangi setini khat ki din rai ki din tanlung baki khat ki tian jung seti te nilathong ro ikini ya baro tin jaga ni thong habakas ka kadanangi ni thong na jrong jeng te ka baker ni ka ba nilayale ro banle ki babuon ki benta ki ba ni dei banle hangki apoyo te ka jinirap jeng ka skim ka bagila ai na ka basen kalong nilathong yu la tepa nilathong yu dien nilathong yu kai nantang nilayo ro ya cek dam nilayo ro ya ka kenika counter funding bekyong nilayo pun teli tikini kijinglo jingyo kim shemlong ki baleno ai ndai kalong basai so ya ka bakasnong jing mitra kelas dang bang kam im sup ya ka nilayo ro ban ko ya halakayeng ka ren ba ka jingiram dengan next camp bangan pakla ban ai buon kijing keren hari ka puan nomor ba ngadang long kijing sedang bertemai ba ngalong inong trei badang shum ko member bertemai nomor kata ngampadala ban long experience ba ban batai janai Kakasi Students Unions mau kerwat circle lengba ke environment and cultural cell hadian bakalayu bakaladon ke jingbret jabo pathar hakitan jong ke yo mau kerwat manta ke sengi kalali banya kendu markman bat ke deputy commissioner Southwest Khasil district ban pensngau halo ke kam ke bakta ya ke burom bat ke akor jong ke district hi baro ke we kaseng kalapan pauru ba ka jingbom patdon kanu ke rukom bret nyot ke babiang ha ka shnong ne ha ka yo mau kerwat kalakta shibon bat bu jingma wad ya ka kwat ka khiaro namar kata kaseng ke kerpa dia ke office jong ke deputy commissioner ban shim ye kilan kilenti bekirke na ke benta ki jingdon kam haringkat ke jinga sohtu jingmut lang bat ke office jong manager sankur ne bat ke shnong mau kerwat khanang banwan ra ye ka khoj ke suba ha ki saudong saikun hapo jong ke district hi baro ke we Agder kan berka jing berat petari ki jabok Japan ki jaklia po kayo mukurwan nakliang jungi ke isu mokro circle medap dari ke jing smokia namar kan banang mix ngi ngi ya ke jing jabok jong kayo mat ke ba lamru sha ke ba lamru ya ke jing syakta jong kiwe pedek snong ki ba marjan jong ke tan mokurwan te nakliang jungi keseng dap dari jing smokia para kele bat ha kuju kapon nakliang jungi keseng ila ya kenduk ya Deputy Commissioner Southwest Khasil District Hagder kan berkane nakliang jungi ni skoban keturu ya ki nongsong yo ki nongsong wai lani ki trash nong jok snong mokran malah kumno abang ilong kita ki breu ki balak syai indai ban bret petari ki jaklia kidon ki jaka ki ba nakliang ka snong ki lapon krek kidon ki jaka ki ba nakliang ka sankur ka badai pej ka yo ka lapon krek te nakliang jungi ka sang kerpat bar ni kentu bikin lej bret syek tu ki jaka ki ba nakliang jungi bor badai pej kila pen krek kanang ba kan nomora kano ka jinge hadin habot ya ka long din ki man din jungi to te nakaliang jungi kum ka ke si mokro circle din ba nilayu i ke jinglong jingman po yo mokrowat ka pata kan jing brek pathar ki jabok jaban ke ba penlong ke bangi i bangi sokia nakaliang jungi bungi dalang ni rubat u sekretari joka environmental jong ke si mokro circle sen pensai naitang nyawan kendu i madam dc bat ke ba nakaliang jungi ngi kwa kalong ba nakaliang jungi insim ke jing insim kia ya kan ka kam amar kan ka kam hi kan long ka ba kajing jabo hi kemut bukan keta ya ki mang salang ka keta ya ka koi ka khia ru jong ki basa to lani ki basa marjan mapa te helor keta kan ngrim ka bangi ngwan kan por ni si milayo ru ya ka jing kren ba madam dc ila kular lu ila ongru ba kan ni kalong kajing ka ba bah
mabun sin hingga la de keren la juya ya kena kapang ten rei mentang im la ban solve ten rei kai ka bangi kwa ni tentu I kalong ba in sim kanu kalen ti da ka ba ila ban khot ya ka nakaliang ka snong nakaliang ka kisan kur badi pe ya kena ka yau nakaliang kinong trai mon subha kinong ki NGOs bentar ter bangi la ban ya keren ban perlu jumut kai ka bangi de ban le ban yo ban pelat ya kena ka jing ama ka bangi I mentahi kemud kalong baka jing berat pathar ya kini ki jabok jaban kala poi baka kata ruat sekedu ki lengkha kiri sajo ki breu te kani kalong ka ka ba ka ba kata bah ya ka kot ka khia ya ka jinglam jingman ka jingim ka jungi ka imlang salang kutangi ketu ban ni kermen hi bakum ba imaram disi la kular ba in sasim kia har kani ka bentah tingin saya pejah kata por lai khot ba in khot ya kita ki nangalam sinong kita ki nangalam sankur kibi pat kiliang la dan kam de halok ta ka bentangi kermen baya kani ka jinglong ka jingman kumne ngila hi ban te lakam bada ka jing terlang bada ka leng jungi ka sengru ka kanu ka por ka bangi dan kam ban le ka kam ka bangi de ban le ngin le na ka benta ka jing bah jo ka imang salang ka dong ka than snong thau hi bro ko wai ka benta ka bangi dan ka leng jo seng kalong ba ngila pak piru sikino mi mat ki jungi le kondisi nang bang niok ban keren lang kalau kini ke bata nang makan warra hi kadang ni borok kiliang ni trelang gila ban weng kini ke jing kari mentara da si bentar kini le ban weng kini ke jing kinom la tidak ke jing trelang jong borok kiliang la kalong kinom mikmat kalau bor sengsyar kalau kiseng balang kalau kisnong kitau pajba hi borok kadang ke jing trelang pring jong ni gila hi ban weng kini ke jing ban kermen banang ni sikmat ngin penlong ya kata kawai ka kajing trilang kawai knang bangila banweng ikini kajing bedon ni ka yo korwan Kaseng kinong tri Asha ka Megale Asha Workers Union MAWU manta kasi ka lather ting ya umentri ka kot ka kia ka jila u James ke sangma halo ka jubam ka jongu ya ka jingkli balabo daw MLA ka nongpo ba Emerald Bonds im hapo ka yeng dorba thawan halo ka jing ki bayde ban kinong tri Asha la ban pen ken mau bakane ka seng ki Asha ka dapan long ye ka jingye ki ha ka sautari kuleber bandawa yala ko hok jongki na ka sarkar nakaliang ka seng kapan pau ye ka jinsongu yo MLA ka nongpo constituency ba Emerald Bonds im ubal shimkia ban yasa halo ka ni ka jingye jongki habakren chikilat pathai khubor hanong po amanta kasngi u advisor ka Megale Asha Workers Union Soni Kharjana bat ka president Jong Kaseng ikong Mira Jun Mersing kilong bakim hun satie ka juba balaai da u James ke sangma mentri ka koi ka khia namar bahadu manta ka sarkar kadang menti ban pe ye ka jing Jong ki nong tri Asha Megale Asha Workers Union kalami pajba ha ka sautari jong banai March 8,000 ko arhang ki hesulong bania ya karali bandawa ya kapisa ke joki Asha bat kumjuru kejingdawa kalau nak bentaban perkiu ya ka fixed incentive ha ka bade bat na kalian jok state government ni ka hadu mental kadang siu arhajar tengka ya ki Asha ha ka sibanai ka bangun nriu tengka tenrai ha ka nyom tarik pat ha ka session hadin ba UMLA jok kanong po constituency ba Emerald Bonds im ulara ya kani ka issue ka jongki Asha ka jubaham ka bangi yo nang ni ha ka ba health minister uong ba ki Asha kinom duna ya kan nyo hajar tengka sibanai ha ka jingyo ka jongki ya kan dia ngapa ban pensai halor ka bayade batane ka jingyo jongki Asha kalong kadon abenda ar hajar tengka ki yo ya ka fixed incentive ha ka bayade na kaliang jong state government nang tapat ar hajar ki yo ya ka incentive ka bade na po ka central government Dia kena ke insentif kepada nak kalian jangka central government hi ki Asha kinom yo fix ya ka nomor ba kada jangka insentif pada ki pep iwei akli ki kam kemud lada ki aksen ni ketuga kam kin sak minus no ya kapisa tiki babun ki Asha hila kumno kin yo kumba khasan spa tengkana ka sibanai ye nang taru nalor kata ngi don pas akli ki insentif kata kada 1,000 ka covid incentive from the central government but 1,000 ka COVID incentive na kalian jangka state government. Teladani kenlang he kita barok ru ki Asha kajingyo jong ki Asha kadang long tang 1,000 jengka. Kampat boy nyo hajar. Di hakabia dai bat ka COVID incentive lili kan dia kalong temporary na kabenta jong ki Asha. Lada COVID udang don kemud ki Asha kinyo ya ki incentive, but lada COVID undom don syu kemud ki Asha kinom la banyo ya kan ki incentive. But ia kan di COVID incentive
Hakabiyadai bat ka central government ni claim yo asu ya kana du jong ubenai December last year. Ngimtip kidang siu ne am namar ni claim yo kano ko order hakabiyadai na kabenta kani ka COVID incentive. Bat kumjuru ya kani ka COVID incentive ka badai na kaliang jong state government ru last payment ka baki asya ki yo kani na benta jong ubenai December jong usnam arhajar arkuai. Tianga kwa ngi kwa mo bangin tip bana kaliang jong health minister hakano ko rukom iken ke jingken na pat iken ya kani ke jingken ba ila ban penmi baki asya ki yo hadu nyo baca tengka si benai nama ka kam jong ki asya kalong kam dei ka baki ki la ban yo lo dia baru khat ki kam bakin la ban pelang ya kani ke bisa si nyo baca tengka ha ka si benai kumju ki don hani ki points ki bana kaliang jong ila karan i ong ba iwei i asya i dei bang trai la ne ban pet ya si spa tali kilong yin iwei asya i ban pet na ban ta si spa tali jong kilong yin de na ban ta jong kane ngi so ban o baki babun ki asya jong ki pet i ki lai spa asal spa tali kilong yin de kamut ki la kan du jing hi ka kam kala khia sebab palat na ban ka jing siu ru kaduna tingi kwa bana kaliang jong health minister un aya ko order ya baro khat kisnong ki bala cross ye ki ne ki si spa tali ki total house number ba unbu no iki asya kat kum ka jingdon jong kini ki numbers ki ba ma u la ai jing hen lada kasnong kan don kum balai spa ki total house number ni kar pare u bu un ai no ye ko order ban bu lai bu ki asya ha ko we kasnong khnang ba ki asya kin khamsuk ban tre ka kam hang tu ula batai ru halor ki scheme ki ba ki asya ki sadio kini ki scheme ki ba ki asya ki sadio ki de ki ba wan tang na kaliang jong ka central government kimde jong ka state government kabanokong untuk kedai ke reproductive and child health program hamne utho nyo ukran nyo hajar hnriu spa sampoi tingka dena kaliang jongi nyem sothu ka nyo hajar hnriu spa sampoi tingka kandena benta jong iwei asya ka si banai ne kandena benta ka si snem ne hakalo kador namar hak biade berkene kalong lengba jong ke jingdon jong ki beneficiary yakini ro ki le dak family wise telada mdon ki beneficiary hapo kasnong kemut ki asakin nom la bani obaro sisnem ru ke hamne kadon ru sa koi ka points ka bai ai ha ka biade ba kene ka health system mo ka balong shi ka aspa ka te ha ka biade ba kene na kaliang jong ki asa ki badon hapo ka me kaliang steady ka hadu menta nginom padio incentive ai ya kane bat nim pat tip ai hiru halor kane te sa koi pat ka points hangne kalong shaphang ka non communicable disease NCD hangne utho anru phau tengka ukran anru phau tengka te ya kane rungi ko bantu ka de anru phau tengka kana ko dur si banai ne system ne ka wei ka sibak form ne namar ha ka be dei pati NCD ni don ka sibak form ke baki asya ki ha ban le house to house lada ki pendap ko wei ka sibak form ki yo si phau tengka henreina kaliang jong health minister par ukran bau ong anru phau tengka ya ka bot ngim tip kane ka pisa yo lese de na kaliang jong sarkar kala ai re de baki ya penjak ke bam klep maki ngim tip na mar ke bangi yo anak kaliang jong ki asya kadai tang shi phau tengka ya another points kadai ka communicable disease hangner utho shi ha ukran shi hajar sam phau tengka te ha ka be dei bat ka communicable disease kadai kum ki baki asya ki ha ban le ya ka malaria ki ha ban le ya ka TB te kabut lagi asya ki de ki dots provider ki bani ong ki ba syuk pendi dawai TB yang nongpang lada ki pendi dawai TB yang nongpang ke syongkat kum ke kus ke jong u ke balai banai ke ne ke bandru banai ha ka baki asya ki la bani yo incentive balai spading ka yang rei hang ni pat te kham kam ru ha ka be de bat ka malaria lada ki asya ki collect iwei blood slide ki yo shi phau tengka iwei i pasien kin yo shi phau tengka kemut la dam don unu ubriu ba ai ya ki asya ba kin sim ya ka bun sim ya ka snam ke jong u ban le na ka banta ka blood slide kemut ki asya kin mi office ai ru em reina kaliang jong health minister ula mention bai ba ka communicable disease ka dei shi hajar sam spa sam phau tengka te na kaliang jong ki asya ki bateri ya kene ka kampat nim song thu kan kene kalong kumno tingi ko aban tip balada kalong si hajar san spa san phau tengka katno kalong kejikul khu na kabanta jong ki asya namar ba long kamdei shu kador ka si phau la yo kan hadu si hajar san spa san phau te khendiat ru ha ka bede bat kene ka angi don ru ka memorandum ka bani submit ya health minister men si sau tere ha ka singi ka bani yele ya derali shapo shilong the points ka bani akran baru health minister ka bani stick bah ka tugas ni ka dai shapang ka ba un pen kiu ya ka fix honorarium jong ki asya ka balong nriu pun riu tu ka shisni sya ka lai spa tengka
kata kumbalai ong nadu mene kadai hajar tengka hagashi benai di hak kapor kebangi song meeting beru support secretariat usno tu ke jingko ajong ki asya ke demands ke jongi balai jongi mi surok kata kalau berpentiu ke demands ke jongi kalau nakaliang jong state government bun ai ni nak penru tengka syakalai spa tengka hagashi sini te ke ba pensongsi pat bani i halor ke jingkran jong hapo position pat uang ba mdai banget iki asya ba kabainong joki kalau penru tengka uang baki asya ki yo sau hajar tengka hagashi benai dan nakaliam jong Meghalaya Asha Workers Union ni pak kacing kublai kerpang sya health minister jongi uba James mah baun ulala ban ai kat ya sau hajar tengka na keban tajong ki Asha bat ni kwa aro baun ai no kam kloi ke order baun siu no ya kene ka sau hajar na keban tajong ni kenang bakal no kacing kerku na keban tajong ki babun ki Asha ki nang la ban trei kamai kam ka keteng jonga kedai kesoni kharjana ngabat du ya ka ngalong buka kanong aibut hakabai dai bat Meghalaya Asha Workers Union ti habangi penpa bat ni pai sha ka jenge kren hadien ba ka assembly kala da ba ka nyong tarik jong mentau bana kata ka dai kasni monde ni so thu ba hadien ba ka jengli na MLA jong kanong po iba Meral Bonds hadien ba ka jengli shpang ka jengyo na kamta ki Asha ni so thu ba health minister ula juba bada ka jing juba ho ni so thu ba hang ni ula pau baka juba ko jo kolong ba ka introduction na ta ke sha incentive kan dia na juba ban ni ini benta with the introduction of the incentives from the government of Meghalaya and Asha is guaranteed a minimum of rupees 4,000 per month excluding the incentive under NRHM National Health Mission which are performance based tingi so thu ba hang ni tang ka fix honorarium ka jing ishani smo bani pet ya kani ka jing tho and ka reply ka ba headness so I have to kusni ni so thu ba ka jing yo jong ki Asha ka dei saw hajar shibana kumbo la kan pa hang ni ti indri ni so thu ba ni keman ya ka jing kran ka jong u ba la da kalong ka ba shisha la da kalong ka ba sha ni la smo tana e ba ki Asha ki yo saw hajar shibana indri pose abangi pa ni pa shisha sha ka jing yo kam dei kumta kam dei saw hajar shibana Henry ni so thu bahang ni lada uang bau la pelat ya ka saw hajar shibna de nadu menu la implement ya kani ba la do la implement ru nadu menu la sta namar hadu kat menta ki Asha ki klempat yo ka saw hajar shibna namar hang ni ula ban hiru ba excluding na ke NHM ka badai ka performance basis namar ba shisha ki Asha lada dai bo ong na ke NHM ka dai be ka performance basis ka bamot ba la kile ka kam kalong incentives lada kile kam ki yo lada kine kam kinen yo Tingi so thu hang ni katu ka arjar baki Asha kini chamadan kini kiya ekrali hakal haka saw trip jong mentau benai kadai na kada katu ka arjar ma kiyo sha thik ta arjar shi benai kata ka bambala ni kitrei ru ini kintrei ru lagi pang stop kinyo be kata ka arjar henrei habalangi divide pada do line post ni kalong tang henrei kondus ni ya le se na uhat department henrei tingkashi sni Tiyo le sin na kaliang jong hal ni so umsut hu e kani na maria le sin ngin nang ban ken re otherwise ni so thu ba kani ka jing ai jong o an hajar ka dei ka ban rit tin ka shisni ndei bangi gil le hala sha ka ki Asha gil hala sha po ka sha surok ko nong ngin shu tha Jikatung ila poisya ka bukut jong ka thup kubor sa shisen pat kuble shibon ya fi baro tat hadu bangini shembyang kuble shibon